Kublai pi baro ki parlok ki bios ngaw ya kene kubar ha kene gesngi. Happy Independence Day to you all. Kublai sngi lai lo ye pi baro ki parlok jong kari India. Ri khasi jantia kamtam. Kene kubar kede nak benta ki jong pi. Kwa banya sam se pi se phang. Kene kubar ki mangadon nak benta jong pi. Ka jing lai lo ha ga jing shisha. Kumta mengintip chu se phang ga jing lai lo ka bau Jesus Christ ula ai nak beta jong pi bat jonga ngidon kam ban ti kamnya ban ngidon kam ban pule kendiat nak tin ke jong ble kenang bengila ban snothu bagai ke bau ble udon nak benta jong pi bat jonga aga juru ko por ngan ye thu i pi kendiat sepangga history ya gaba ki don kato kat ne ki rangba ki don kato kat ne kita ki riu simat ki bayale nak benta ban yo ke jing light loy na gajing sensar jong kari British ya gane gari gajongi kumtang ini pej kato kan ingot kini gerang ba kiba yele na kapantaban yo gajing lai loy ya gari India ngidon yo Mahatma Gandhi uday way na ginong yale bajur bat ba sakhe bat ba tresitam agaba kumno ula ban yale kenang baila ban yo ya ka jinglai loy na gajing sensar jong kari British kumta ngidon ru ya Subhash Chandra Bose, ngidon ru ya Bhagat Singh, ngidon ru ya ka Rani Lakshmibai, ngidon ru ya Bal Gangadhar Tilak, ngidon ru Jawaharlal Nehru, ngidon ru ya Dr. B.R. Ambedkar, ngidon ya Chandra Shekhar Azad, ngidon ya Sardar Vallabhbhai Patel, bat kumjuru ngidon ya Lala Lajpat Rai. Kini kita ki beriu, ki balai le sitam, ki balai khun, kala kadiai kenang ba, ngila ban yo ikajing lai loy, ha kajing sensar, jong kari India hi. Kumta kini kila don, apa yang kajing ada jemput, naga benta, begini le, ya kari British, kenang ba ngila ban yo ikajing lai loy. Kaya kadau jong kajing le, jong ki, bat ke sarkar. Kenang bila ban yo ay gajing lai loy. Ini pet katu kan itu ligi down na barba. Balai. Kini kira orang ba jong dari India. Kikwa ban yale. Kenang bila ban yo ay gajing lai loy. Hatu gajing sensar jong dari British kamlong gababit babiang ha. Kini gari gajongi. Ando yang ini pet katu kan itu ligi down. Balai ba kini kira orang ba jong dari India. Kikwa ban yale. Kikwa ban yo ay gajing lai loy. Na gajing sensar jong ke British. Ngini pet ya gini, berkata galong ba, kadau kubakong san gaba gini, kiri orang ba kikwa ban yo, ya gajing sensar kebai lai loy, nagari British kalong namar ba kibriu jong India, kila sya ban beng, agajing sensar jong ke British, kila sya le beng, bat kumta kikwa ban yo, ya gajing lai loy na gajing syakri, na gajing sensar jong ke British agani gari gajongi. Tegumta kini kirang ba jong dari India kila yang manjur bat kila mir jengmut na kabenta banya le banya khun kenang gila ban yo gajing lai loy na kabenta dari India tegumta gajing le ke banung kong yi ba leng ba gajing le jong ki sipai ya ba ngila khot ka revolt of 1857 gajing ya khun ya ba le khun nadu na merut bat ngi iba hakani kajing yakun jong gani kajing le haprang kisipai India bat kisipai British ngi iba gadon arjat kajing yakun bat kata kajing yakun kalong ba kadai ha kurkom imlang salang bat kajing dai ha kajing long jong gandiam bat kajing ngai kajong ki hangni ngi iba don arjat kisipai bat kita kisipai jong gari India kalong ba kidon ki Muslim, bat kidon ki Hindu. Tegumta ngi hangni ba ki sipai jong ke British. Ki kwa ban pendon kam. Ya kini ki tiar jingale jong ki. Daga bag pendon kam. Ya ga kleng jong ki masi, bat ga kleng jong ki snel. Tegumta ki haban pendon kam, haban pendon kam ya kini ki tiar yale jong ki. Ki haban tap ya kini ki kleng. Ya ki balasna bha na ga benda pendon kam. Naga benta kini ki tiar jingale jongki dan rei kala kata sibun
ya kejingai jong kini ki jat benriu jongi ya kejingai jong ki bagi Hindu kim la ban kata ya gino ki produk lane ya gino ki ba wan naga mesi lane naga do laga met jong kesnyang te kumta kene kala kata jor ya kejingai jong ki bat kumta kejingai ke jong ki kala pelong yiki begin yala persya ya ke Sorkar British nadu Unusnem Siejar Praspa San Punyo nadu Namerut kumta gani ke jingale ke jongki kala kata jor hadu kata bat kumta kala pur syabaro gari jongi kala pur gani ke jingale bat gani ke jingale persya ke jongki namar baga kishim baga de ke jingta ya ke niam ke jongki bat kumta ki habat nyale bat baro keri India agal sedang banyak ki hagani ke puak mentang ini poi sagawe pat kamat kebala ai gerteng ke camparan satyagraha ya gani ke jingale la ai gerteng ke satyagraha ya kebali le ha ke chnong camparan haus nam khat kendai spa khat niu ngi hang ne bau mat ma kan hi ula khot ya ki nongrap na ki jaga bi pher bat kumta man penlong ke jingi ki hapdeng ki nong yalam jong ke British kumta ngi pat haus nam khat kendai spa arpro ba umat makan hi los dang man yakhi daga we pat gajing yakhi bagada gajing yakhi la agar tang kan non corporation movement agani gajing yakhi kila sedang ban pensange bat kila kimsha shu ginong India bagen thet agi ter jong ginong British bat ki kwa ban penyaj hi ya ki ter la jong ya ki ter ba ki nong India hi gishna tegum tala khot ya gane ga Swadeshi movement ban ngi hang ne ba ya ki jingdi jong ki British baro ki bawan import nari British kumta la pendu no bat om sim la thet no yaki bat kumta haus nam khat khandai spa lai pho pat ngi badang don susu gani ga jingi ki ya ga bala ai gerteng ka salt satyagraha ha ga ba matma kan hi ula ya kijat kumba ar spa sau pho mai na ga banta ban le shna hi ya kimlu jong dari India kumta kila sedang ban penduk sedang ban nom thiet shu ya gitar jong ki nong British nadu gisne bat kumta udang yakhi shu batla agar tang yagani gijing yakhi ka civil disobedient haga ba gani gijing yakhi kalalong ba habaro giri India kandon ga civil disobedient haga ba kinom ko ngu shu ya kajing sensar khadar jong ka British tegum tang yu ipan house dam khat kandai spa sau buat kadon ka quit India movement kani ga dei ka movement tani ga dei gijing yakhi ka ba la jankut bat la jan yo ya ga bor ban sensar hi aladi tegum tang yu ba gijing khot jong ki ya gani ga movement ni ga gijing yakhi ngi ba shibon na gini ginong yele na ga bata ban yo ya gijing lai lui jong gari India bagi ne ginong yalam kila syak set bendi tegumta ngiyo iba khamtam habaya gini ginong yalam na set bendi kumta khamtam ya way na sipai jong ke Indian Army uba kerteng u mangkal pandi ula yap na ka banta ka jingyale jong ke jinglai lu ya gari India kumta ngi iba ha ke jingyale jong ka revolt 1857 ru ngi ba ne de way na sipai ubelele bat sipai British knang ba ula ban yo knang ba ula ban job ya gani ga thong hagijing le bat kinong British bat khamtam giwe ru kumju ki nong yalam bo na pedang jong ki bala sa pen sitombe bo na pedang jong ki bala sa penyak de tang namar bagi kwa ban yo ya gijing lai lui na gijing sensar jong ki British tengi hang ni ba ka kita gijing mud jong ga satyagraha takwa ban ya sam ban kwa ban pensio tu api ya gini gijing mut ke bau matma kan hi ya gijing mut jong gini ginong yalam ha ba ngila ban yo ya gijing lai lui na gijing le jong ki bat ginong British satyagraha ke bambut gijing sisha satyagraha ke mut gijing sisha kita ke mut ka donot jong gijing sisha ha ba ki ne ginong India kinya le da gijing ai tilut yaladi
haga jing shisha habaro kiliang ki kwa banyale daga jing mut ku bas klem ke jing kiwin klem ke jing kenyu klem ke jing ting kenang bagila ban job ya kani ke jing le ke jongki te kumta ke jing mut jong ke jing shisha kemut bahaga jing mut ke jongki haga keten ke jongki bad ke jing le ke jongki ki kwa ban le da ke jing start ke jing sang pam om de ke jing ya le jongki tiar kiba pen mensau kiba pen sitam kiba pen yap kibreu kiba pen place nam amam gumta nakata daw mat makan hiu ang ba non violence kamamut amdon kam ban pen place nam amdon kam ban ya sho para met ban ya sho para kti handai kenya le da ke jing start ke jongki ban ngui ke jing mut jong ka akraha satya ke mut ke jing sisha akraha ke mut ban yeng scam ha ke jing sisha bat ban ya le ya kini kinong le persya ki jongki wala dagi habban sitam hagamet kumjo tekumta habangi pai chikni ki jingmut jong ni ka satya graha kamut ban bat scam ya ka jing sisa ban long ba yang scam uban ya le na ka benta ka jing lai lo jong kari India ban yo ai ka hok la jong ban yo ai ka ta ka benta la jong bagin yo ai ka jing lai lo am bagin sha le beng am bagin sha euroid am bakin don hapdeng lane hapo jong no ban sensara haki namar bakim yo ban tre lai lut namar ba bon ki jing sensar ki jong ki kam dei kat kum ki jing sensar jong kari India kumta matma gandhi ulong bang dei ban yang scam ha ki jing sisa bat kata dei ban long ba scam bat kata dei kam dei ban long ba pen place nam daga white lane da ki som lane daki suloi lane daki tiar yale thma handre da ke jing I ngin yale kumta hang ni uang ba bangin persang ban yale lane bangin persang ban penyap yaki handre ngi persang ban convert lane ngi persang ban kelag bemut ban penkelag bemut ya gini ki nong sensar jong British te kumta ngi ba ba khaddu khadwai ngi ba kari India kala yo jing job Haus nam sejak nai spa sau penyo dari India kala yo gejing lai lui ban ngi ba hadu menta ngi don hapdeng gejing song suk song sain namar bagi ne kire orang ba kila yai leng ba ban yele kenang bingla ban yo ya kata gejing suk hapdeng ke sensar khada hagi imlang salang bat kumju wat hagejing sensar hapo ke niam kurkom bat gejing ni kumju te kumta hang ni ngi ba don artli gi bangkwa bani sam yupi abangi pai chikal yang bekenja mensim ngi bangi don kam ban yeng apdeng ke jing sisa bat kata ke jing sisa kan pelai loy yapi yanga hang ni ngi ba gene ke satyagraha kalong ke bak lain bah hadu kata namar ba wanda ki don apdeng ke jing ek bosher khai hadu kata namar babi kwa banele haga jing sisa haka mat jong ke jing sisa ban yo ye ke hok jong ni kumta kiale klam dekut kumta hang ni I ba ke jengmut ku jong ka kelong ban yele ban pen kela ban pen thmai bat ban don ke jing thmu ke ba kerpang na ke penta kari India nang bila ban yo ke jing lai lut na ke jing sensar bat ke jing yorot ke jing ibeng lebeng jong ki wei pat ki jat pen riu hagari India jong e Paralok ai ngu yu blei na kapenta. Kane ke jing lai lut ke bau la ai api bat hanga ha ke jing sensar khada na gi wei pat gizat pinriu. Kumta ngai scam ba ka don ke jing ba na kapenta kane ke bau blei la ai na kapenta api bat hanga. Na kapenta ke jing tre sitam jong kine gi rang ba ya ke ba blei lu pan kamti haki begin tre sitam na kapenta kari India begin yo ke jing lai lut ha ke sensar khada. Ladangi pai menta sya ke keting ke jong blei. Kei kita ke jing sisya. Kei ke jing mut jong ke jing sisya. Ngi bau mat makan hi ula ai kerteng yang kene ke satyagraha. Kabamut yang scam ke jing sisya. Kei kita ke jing sisya. Tungin pei nau yotnes kal dong ke ba pra ke khot ke ba lai pho ar. Kong kum ni pintip ya ke jing sisya. Bat ke jing sisya kan pelai lo je fi. Pei jang ni kadon em ke jing ede apdang ke jing ele jong mat makan di bat gitu gi wei pat ki martir gitu gi wei pat ki politician dan ngala banong
Kita ki wepat ki nong yele na ka benta ke jing lai loi jong kari India. Kiru ki don gawe ke jing temu bat gawe ke jing mut. Bakin yele ha ke jing shisha, da ke jing shisha. Namar bagi tips scam bala lagi yele da ke jing shisha bat ke jing shisha. Gin yo ke jing lai loi ha gawe ke sngi. Bat kim don ke jing du jing kerman. Bat ngi hang ni ba tin ke jong blei ko ong kumta. Pentip ya ke jing shisha. Bat ke jing shisha kan pelai loi ya pi. Kaya kita ke jing shisha ngini pe hang ni. Bat ngin yo hang ni. Kumbang yo shisha bagi ni ki briu. Kila IT lot yalde. Bat kumta kila treasure ham. Daga bor mat bat mensim jongki. Bat kila hindu ke jing im ke jongki. Na ke benta ban yo ya ke jing lai loi. Jong ke ri India. Jong pi bat jonga. Kadang begila ban yo ke jing lai loi. Ngini pet mentaru ke kita ke jing shisha ke ban lai loi. Ya pi bat yanga. Abang ipai ke jing long bat ke jing im ke ban kenja mensim menta. Hoi la dang ipai sini ke tin ke jong play. Kaya tu yang i ba pentip ya ke jing shisha bat ke jing shisha kan pelai loi ya pi. Ngi hang ni baga don ke jing pelai loi na kata ke jing te jing khom. Na kata ke jing sha te mrao. Bat na kata ke jing khom ke jong soitan. Ya ke ba pi bat manga ngila ngam bat ngila jersey ha ke pop jong ni ke perte. Hoi shisha tin ke jong play ke ne ke jing shisha kan pelai loi ya pi bat yang tongin pe ya kan ni mano ban pelai loi ya pi bat yang pat na kita ki bate ba khom ya pi bat yang ya ke ba penlong rau ya pi bat yang asla jong kan ke perte mano ban pelai loi ya pi bat yang hoi na ke bata gari India ngidon ya kitu ke kerteng ki bangila yo na ke benta ngin yo ke jing lai loi jong gari India bat hang ni ngin pe pat mano ban penlai loi ya pi bat yang pat na kini ki jing te jing khom ki jong soitan na kini ki jing le ba kenjaman sem jong pi bat jong asla jong ni ke perthei pai bat nga sektin ki jong play ya ga bala syam ha ki nong kalatia kol nong ko ba the sun ke khot ke baneng kong kum ni ka jing lai loi ka long ka ke bangidon deu kris ula pelai loi yangi deu Jesus Christ ka nyu bala pelai loi ya pi bat yang na kita ki bate ba khom na kita ki jing sha te mrao jong pi ba jonga na kita ka jing sha ring mrao jong pi ba jonga le se pi don shibun kita ki bate ki ba opres lane ki ba yuro pi ki ba le ben pi bat ki ba pi la sha te la khom le se ka jing bam jing di le se ha ki no ki benta ki ba pi le sham ki jing ki bangam la banjer keteng han re nga tips kam ba deu Jesus Christ ka nyu ba pen lai loi ya pi ba danga ong tin ka jong blei ka jing lai loi ka long ka ke bangi don deu Christ ka nyu ba la pen lai loi ya pi ba danga kum ta tin ka jong blei ka ong yang scam te kum ki breu ki ba lai loi but what sha yela de ban long pat kimra sngap bang ni tin ka jong blei ka ong yang scam kum ba ong mat makan hi satyagraha kebambut yang scam klam ke jing khanyo ha ke jing shisha tin ke jong blei ko ong yang scam ha ke jing shisha namar ba krisula pelai ya pi bat yang na kata ke jing sha te sha khom ha ke jing long mrao na ke benta jong pi pat ko ki pra bangai jong la khot ya pi ban long ki balai lui omdon uweru bakwa ban long mrao omdon uweru upara mensim ne upara breu jongi bakwa ban sha lebeng lekho bak sha kwa ban sha yuroi hano ra ande ngi tips ham baro na pedang jong pi bat jonga ki kwa ban long ki balai loi ande wat sha ba kan ke jing lai loi kan pen kelalong la de ke jing ai lat ya ke jing kwa brai jong gedo jong pi bat jonga ke ban pen sensar ia pi bat jonga ande ke tin ke jong blei ko ong pen ban ai ba ke jing kan pen long ya pi ban ya sakri iwe pat paralok ngis kau tu menta ba ga ne ke jing ya le pedang ke ba kenja mensim kade ke jing ya le ka ba na shapo kumta hang ni ngi ba ken ko ong kum ni ba ga ne ke jing lai loi ba Jesus Christ sula ai na benta jong pi ba jong kam de ka license bangin laptop andre kade ka license na benta ba pi bat mangangin yo ya ta ka hok bangin lek sebenang kade kita kan ke jing lai loi
Kau Yesus Kristus la ai nak beta jong pi bat jonga. Kedai kata kain bau Yesus Kristus lawan na ke khat ke jong u ban yap na ke beta ki pop jong pi bat jonga. Kenang begin yo ban late shabenang. Kenang begin la ban yo ai kata ke license. Tang lada pi bat manga ngi yeng ha kata ke jing sisha. Tang lada pi bat manga ngi bot ya kata ke jing sisha. Tin kaong kumni ba kam dei ke jing pelai loi na ke beta ya pi bat yanga. Bengin le kita gi pop, bengin kiar na kita kijing sumar gi sipokum, namar balada amdon gi sipokum, pitip nam ke banjia, baro ani ke bertekan long, hapdang kijing kulmar lada amdon ke hukum, lada ke hukum kimdon hapdang ki senong ke tau jong pi, lada ke hukum kamdon ha ke sorkar, hagi imlang salang, lada ke hukum kimdon ha kijing im jong pi ba jonga, kan long ke berjenjar bengin im masla jong ni berthe. Henry kani kajing lai luat kebab Yesus Kristus ai ia pi badanga kadai ka license na ka benta bangin yo ya kata ka hima ka jong u kumta kani kajing lai luat kebab Yesus ai kadai kajing pelai luat ia pi badanga na kata ka pop kebala temrau yangi kebala ring merau ia pi bad yang ngaken ko gi paralok jonga to ngap ye kani kamdei kajing lai loy nak benta pi bat mangangin le ya kata kajing brai jong kene keperthe andre kajing lai loy kebangin im haga hak ke jong Yesus Kristus shushu kten ke jong blai ka ong kumni Lukas sau khat pra ka ong kumni umen sem jong utrai ulong hanga namar ba ula jet yanga ban walam ye khubor babha shikbaduk ula pha yanga ban penbena kajing penlai loy ya gi koidi bat ka jing penyo ya ke jing imat ya ki ba man la ban pelai ya ki ba la sha ban ben kumta ya pi badanga paralok bat ki parajor la khot na ka benta ban pelai lo ya ki wei pat pi bat mangai ki de ki khon ki jong Yesus Kristus ki de ki sanran ki jong Yesus Kristus kumta ngi de ban pelai lo du ya ki wei nang ba kila ban yo ya ki jing pen im bam jukut yonis pralai pun reu ong gumni ladau ko no pelai lo ya pi te pin long da shisha ki balai lo kumta pi bat manga ngi de ban ngau thu bangi de ban yeng ha kata jing shisha kenang mila ban yo ya kata jing lai lo na jing sha te mrao na jing sha te sha khum jong ngi hau soitan ya ba man la sngi ngi le ga pop man la sngi ngi im ha ni ga perthe ha preng jong jing bang jong ka bat bon sin hi ngem kwa ban piang sang ba ya kita jing shisha ke jong Yesus Kristus kenang ba ngi la ban yo kita jing pen im go bam jukut sangap hang ne shu Yesus Kristus ang kum ne how yo ne skal nang ba khasau ko khot ke ba ndreu wang kum ne ngalong ke lenti ngalong ke jing shisha bat ke jing im om don uno bala ban lek shau pa light nanga pios ngau yi ne ke jing le jong kari India ban yo ke jing lai loi ha gajing shisha klam gajing ting dagba IT dagba pen scam melade klam gajing kanyu klam gajing sir klam gajing ting man yap melade kumta haniu Yesus Kristus ong kumne ngalong gajing shisha kay kita gajing shisha ko mangala kali mene kay kita gajing shisha gadai u Yesus Kristus kay u khon jong blai u balawan man yap sha ni ke perthe nak benta ki pop jong pi ba jonga kenang mila ban yo gijing pen im go bam jukut kata kambut haba pila ngai how ta ujing sisha haba pila ngai how Yesus Kristus kata kambut pi yo iglai sen ba pin yo gijing lai lui ban lei shabnang ya ka bau bleu la pen khre nak benta jong pi ba jonga ko ki parlok paraja hang ne ngakran hang ne ngakwa ban pen sngau shapi lada pi la sha lebing lada pi la sha te sha khum hau soitan lane lada pi la sha te sha khum hagi nong yalam lane hagi breu shimet lane lada pi lalong ki du jingkermen hagi kamai kaji ki jong pi lada pi lakum penlut noi pisa pilang ki jong pi bat phim don nei shu hapla jong pi naga benta ban thet jing bam naga benta ban penhe pensan ki kon ki jong pi le se bi don hapdang ki jing te ki jing khum ki jing mut jing berkat ke kam ke jam ke jong pi lada pi la sha te sha khum ha ke jing kot jing khia le se don apdang jong pi ki ba pang
Lese don na pedang jong pi ki bala do jeng kenmen. Ba pinum syai shu. Handre ingan ya tu ya pi. How Jesus Christ haga gerteng ke jong u. Pinsa syai pinsa klain. Pinsa yo ke jing lai luj haga gerteng ke jong u. Haga jing shisha ke jong u. Lada pila yai leng ba ke jing teng ju ba syarke. Lada pila yai ke jing teng ju kumba. Usoi tan lu teng ju yau job. Ko gi parlok ngan ya tu ya pi haga ni por. Bau Jesus Christ un pelai luj ya pi. Lada pila syak te syak khum. Lada pila syak ban benya haga pop jong ni ke perthe. Kan mau bau Jesus un pelai ya pi. Un ya da ya pi. Na gijing pang gijing sitam. Ban na gijing jenjar jong ni ke perthe. Detang Jesus ken ubala ban ai ya pi ya taga jing lai luj jong ke men sem ke babam jukut. Jong ke jing im go bam jukut. Detang Jesus ubala ban ai ya pi. Kum kata gijing penim go bam jukut. Keten ke jong ubelai ka ongkum ni. Bat mentangan pen kenya kata ka lengkor jong u nami. Bat ngan phat ya ke jingkum jong mi. Ke jing kular ke jong ubelai wang ngan pen kenya kata ka lengkor ke bate ke bakom ya pi bat yanga ke ba pi bat mangangi kit hagi terpeng ke jing mud jing berkat jong pi bat jonga bon sen paralok ngan ya tu ya pi ba ke jing kit ke ba pi kit kijing bag ba piba teng lese kalau puai hadu put ba pikwa ban noyap bat penyap lade namar gilong ge bakhia du kata-kata ge bajenjar du kata-kata andre Jesus Christ uang ba unweng no ya kita kijing kit ya kita kijing khia ge jong pi un ben khain no ya kita ka lengkor ge jong pi bat ru un bathat ya kita ki kinjri ge batek ge bakhom ya pi ba janga go ge parlok ngakwa ban ya sam ngakwa ban ai shapi yang ni ka appeal bad yang ni ka khubar ke ba don kam hadu kata-kata kade ka khubar jong ke jingkulan ban pelai ya pi bad janga na kane ke jing syak te syak khom na kane ke jing long rau ke jong ni ha kane ke perthei hau soitan dei tang jisu bala ban ai pi ya kata ke jing penim bam jukut dei tang jisu bala ban ai pi ya kata ke jing sting jong ke mensem jong pi dei tang jisu bala ban ai pi ya kata ka jing lai loi met bat mensem ngan ya thu hapi o gani shisha ke jing kular ke long ke bakrau bor hadu kata-kata ke jing lai loi bat ke jing IT jong jisu Christ na benta jong pi bat jonga pralok prajor baro hang ni kwa ban ya thu ya pi satang ka we kat khot ka baong kum ni na bau blei lo it kata-kata ka perthi kat bau lai ti no ilau pon bala khamar we bau e ru bangai hau unum jot shu andre un yo kajing im ka babam jukut hatu pim kwa ya kata lada phi la ban ngai hau Jesus Christ lada phi kwa ban ngai hau namar ba ude uta kajing sisha para blok para jor kogi himman ki para jonga kan thei bat senrang lada phi ngai ha uta bat kata ka jing sisha ka bolong Jesus Christ bangin ya le ya kane ka jing la thong ka jongi bangin ya le ya kane ka jing sha te sha khom ka jongi to ai ba ngi baro ngin ngai hau Jesus Christ kumbala ong ka kten ka jong ble lada phi kongu ya ka jing kai jonga pilong da sisha ki senrang jonga pentip ya ka jing sisha bat ka jing sisha kan pelai lu je phi hatu pidon na preng ki jing te jing khom ki jing sha ban beng hasla jong ni ka perthei hatu pidon ki jing ki jing jenjar ki ba ban beng ya phi bat ya nga hasla jong ni ka perthei ko perlok ngan ya thu ya phi namar ba mentai piletip badai dang Jesus Christ subala ban ai ya ka jing lai lu namar badai dang Jesus Christ subala ban ai ka laisen jong ko hok tongin ngai hau namar bu ulong ka jing sisha tongin ngai hau tongin ya le nang bang ila ban job ya kani kijing sya ban ben jongi hau soitan kani kijing sya ban ben jongi ha pop tongin kpit shaw Jesus Christ menta kenang bingila ban yo kijing job kenang bingila ban yo kijing im keba pura agaba pi bat mangang sa yo kijing lai lut keba sisha ba omdon mano bala ban te ban kom ya pi bat yanga tongan duai nak benta jong pi baro parlok prajor hagani por tongin duai au blei kupa jong yu bahap neng
Kanu la pendabi ben sem jong ada gijing kemen atrai kan rat hagani ka por bat hagani ka kedemat. Namar ba mela ai hangi gijing sisha. Bakum no ila ban light loy. Hapreng gani gijing shate shakong. Hapreng gani gijing shaban ben jong ka pop hasla jong gani ka pertei. Andai ka dei tang lada ngi pai shami. Lada ngi pai sa gijing sisha. Ka kten jong mi. Jesus Christ ubalong ken uta ka jing sisha. Jong gijing penim ke babam jukut. Atrai kan rat akan ikapor. Toy rap yang i way pay way. Kenang mungkin light na gani gijing syate syakum. Kumba belok kula ratrai. Bamen pen kenya kita kilengkor kibang ikit agi terpeng gijong ni. Kumta atrai bamen pen kut no ya kita kenjeri kibah soitan ulate lakom yang i. Kumta atrai akan ikapor. Ngadu wai bamen ya rap yagi parlok ki perjor kibas ngap ini kubor. Kenang begilaban yoy gijing kot jong ke metbat kemensim. Lada don giba pang giba sitom giba do jing kermen atrai. Ngaduai bamen yarap yaki hagan gepor. Kenang begilaban ai ti lade syami utau jing sisa. Bad begin ngait hami. Kenang begilaban yoy gijing pen im giba pom jukut. Men pen kot yaki metbat mensim. Atrai lada don gi samla giba syate syakom hagabam gadi. Doai bah kerteng jong Jesus Christ. Men pelait, men pentekut yau tau kenjeri ubat te ubat kum yaki. Lada ki parlok kibadon gino gijing kiba syate atrai ke pop jong ni ke bertei. To ai bagi angel jong ki kin pentekut kin pentekat no. Ya kita gijing te gijing kum. Bat kin long kiba light loy atrai hager teng gijong me agan ni gesni. Kumbangila light loy na gijing syate syakum gijing sensar jong gari British. Bat kiwe pat. Kijing kinong sensar kadar atrai. Aga nega sengiru ngakwa bau Jesus Christ unwan. Aga way bagaway kada nur kubas ngaping nega kubor. Bat bikin yoy kijing lailoj atrai kerteng kijong mi. Bikin long kijing tau kiba temai. Kiba la bandon kijing ede kiba jan bat mi. Kenang mi la ban pun krek. Naga bantah kata kijing wan arsen kijong mi. Bat bingin late bat me sita hima gumil pan krek. Naga bantah jongi way pe way atrai. To ma bigi pop kerengkang jongi. Nabagi ni ngapa na kerteng bat yang tamu Jesus Christ. Mentabat halagarta. Amen. Kublai sibun yapi barok ki barlok. To ai bo blain kur khu yapi. Kadwa pios ngau gina kubot. Bat kermen bengin se kenduk biang. Haga way bat kasngi. Amen.